ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Ka Maukhar Christian Higher Secondary School Shillong, kadai ka way na ki school ka bala rimtam ha kani ka jala jongi. Kani ka school menta kalajan kenjo siya maumer uba shispa lai post nem. Kadai ka way na ki school ka bala no senyang shikat day siya ka ban penroy bat penyar ya ka jingnang jing start ha kani ka jala jongi. Nadu bala sedang ban sengya ka. Kathong bahakmat bagi labu kalong ban ple kalat kalenti kerpang na kabenta ki kena ki bawan na ki long yeng long sem ki baduk haga bakin yo ya kalat ban lek puli haga ni ka skol klem kano ka jingsiyo habaya kren bat u principal jong ka Maukhar Christian Higher Secondary School uba nongbet lai tho uba kham hadien kam shimla don shu kata ka jingyarap kerpang na kabenta ki kena ki bawan na ki long yeng baduk nrei dei hadien ka jingwan lan shop jong ka klam COVID-19 kabala kta ye ki babon ba ki long yeng bakala penlong ye ki nong peniat school bakin perkhat biang kumno bakin la ban yarap ye ki baduk bat ha kata ka jing perkhat jong ki kilarai baka babiang tam kadai ban pelat ya ka bai school ya ki kena ki bawan na ki long yeng ki baduk ki bor penyat ki larai ban na ka bentau snem arhajar arpuar kin shim prapongut ki kena bat na kita ki prapongut ki ban yo late school ha Maukhar Christian Higher Secondary School on pia ha ki sau benta kata arpongut ha ka class 5 arpongut ha ka class 6 arpongut ha ka class 7 bat arpongut bat ha ka class 8 kita ki prapongut kidai ki ban yo lai school klem kano ka jing siu nalor kata ka school kan penbiang ru shiset ka uniform ya ki kani ka jing rap ya kita ki prapongut ki kena kan long man lausnem ta hadu bakinda pendep ya ka class 10 light no lada kisa class ka school kan nom don jingit kli shu yaki ban lada kidang kwa ban beteng ye jing puli ki hab ban siu kumbale ki wei pat ki kena habakli ya ka rukam jiet ya ki kena ban yo rung ha kata ka thup jong ki prapongut ubabu nong bet ula ong ba on shim ya ki kena lengba ki jing pen shisha na ki rangba shnong lani na ki pastor lani ki nong penyat balang bat ka jing jiet kan long bet tang ya ki ba wan apply nengkong bat sisien baladap ka sit kin pun kut no ya ka jing penrong kumba ka long menta ka jing I form kadang ya chat kat bompat dap ka sit kumba ka school ka lamang to habi di ni ka school sponsored education ka baka school ka le kerpang tentang senam kalong ba kum ye sotho hi ka school ka jongi kalau long ka wei na peding ki school ki bar rim ha apo ka jela ka jongi ti mentahi kala dap umba shispa lai pho snem tam ti kumbangi suthu hi ba kanong rim juga school hi kalong ba ngin chekri ke mlang salang ha ba kan tiu ya ka puli puthi bat ban ra ru ya ka jingnang jing tip ha ga ri ke jongi ti ka school ka nang ka jing kit khli lan ni ke ji sokhia nagam taki khanna ti ke ga ba ni lomba kini record ski barim kalau bah itu kipu anak tu kisnem si kat kendai spa lai puar ter tu nomor bala seng ni school ban pet nam kita bah kam duna ga yo kon ti ki judon ni gani kom yarap mi ki kena ban kersyani kena ki ba don kata gajing kwa ban chong school ki ba trang ban yo ki jing nang start ti hadin kum tu bangi don yang ni ka por ko menta kum ni kani ka pandemic ka bangi layat kum ni arsnem dunai tena kaliang ka school karon kata ka kom perkhat bangi songthu ba ki long ying long sem ki mat jing wa ka bukum ni ka por ti nakaliang ka school ni don kata ka jing perkhat ba
kadung kam ingi ban le lembaga ni kapor kan da ka ba ngin plilat ye ki khna kitu ki bawan ki long yin ki long sam ki ba kham duna ga yo ka kot but ka bangi kham so i ko long ba ban ye le ban ya da hi ye ka jing pep school jung i khna ti handrei kum ka school i perski ngim tadi kita ki ba biang ha ka jingdon mai ka fan tike ai ka ba ni su thu along ba kat bala ai bo di berit kum kata kadak ka ba ngin ya sim bentalem ba ka imlang ka salang tingi don kata ka jing berkat bangin ya ni pli ngani ka school sponsored education ka ba nakaliang ka school ko ngin kershan ya ki kat kan ngi khna ki ba duna ka yo ka kot ki bot ngi long ying ki ba duna ka yo ka kot ti ya kan ni ngila penbet ko ba ki class kan long nadu class 5 adu class 8 ti kat kum ka bor nga school ngi bu ba na kum no ka sit kan long nam ta ar phongut nam ta ko ka class ti ya kata pat ka long ba ngi pdiang ye ki khana kan thei ki khana sin rang namar nadu usnam ar jakhat phra kan ka school kala kala long ka school na kam ta ki khana kan thei ba sin rang ku educational institution ti hagan ka bantang mo isil yang lang bat kan thei ba sin rang ti nam ta kan ka school sponsored education kalong ba ni kwa bagi tu hi ki ba dei hok kin yo i kani ti kam don ni ka da ka bobun ki ki ba le singin don kam ka ki bangin don kam hi kalong bangin di ban yo i ka recommendation kala ban long no orang ba snong alani na kini ki bor balang le se ki pastor na ni ki secretary balang ti ngi perkhat kata hi kalong ba nakaliang ka school ngin yo ban pet ba kita ki ba one ban yu ni ka scheme mo ni ka school sponsored education ko mo kin di kita ki ba di hok man yo kan ti nakamta ti kata ti long nakaliang ka school kan sa shong kan don gi interview ko ba ila ban pen shai kata i ko bat kan sa le ban kam pat kan ti happy di ba kan ni te kan ka school sponsored education ka long ba ngin kershan school ya ka by school kamot kin lat ya ka by school ban siu but nakam ta ka kawai ka set jung uniform juga school kan nakam ta kan ka snam kan ka arajara kuar ti kini ki ba rung ling ba kan ka school sponsored education kamot la di rung na class 5 kamot ngin kershan ni kiro ika class 6 class 7 hoi malus snam ti ka bomot ba kini yo ai kani tat hadu bakin napoi class 10 kan kut no class 10 ti kadon dupat ka condition pat bengibu ong tu balada sukhen menta ki feel no pat hanu no ka class kamot kan ni ka kut no pat kut no hi yem dum kershan su kan ki telar ki don bat ngiru kamot no ki laban siu hino pat kumba ki wei pat ki khna ki siu lam ben ta ka long ki ka ba kam kong sang kan yang ko mangala ong sikmat ong tu nei ha ki por ki barim na du ki khat kan dai spa lai pu ar ter rum tu na ka liang ka school ka le kan ni long ki tu ki khna ki ba idei ban yarap ani ban yo anjing yarap man kershan man pelat ya ta ka by school ki le ka ta den rei ham hadien pat kum tu ti kam don siu bangin le am ta dan rei kalong menta pat biang nomor bang i kum ta kalong ta bang le tingi i kan ni ka por ba ka dawa ba ngin le i te ngin le pat tos nam kan e kalong kum ni mo kan long be hi ngin le hi ban long first come first serve kat kum ki genuine case hi te kum ngila nang ai no tan da kala palat i ka to ko bang ngila pat ngila pun kut no chua pat hoi nom la chua kin bat diang pat kan long hatar kom kan ka kan long tat hadu bang islang ni ka i kan ni ka session thamai e kala aslang nong ngila nang stang man ta kila shim gi form kila wan kila la man shim gi form man yo gi form
di kamut kan kut tak hadu kasyong kata lada keladap kamu kelakut kat bahkan dap tu ke pengilapan iki kelakut dap itu kelakut nak apa kita king kibala ban wan sasor sini mah wan school tu kalau tanam tabaroi kalau kita nggak school ni kan kita bangi penkrem ta kalau tik tangi ka school bet itu kasa ani tai tingin ban ni don ka hostel nam ta ki senrang tama kata ta kalau bet kaya di kung tu ikan kumbaga ni haban siu hostel fees kini tai kum kide dan dia bangi dapat krek kerpang kam don kan kalau tik namai ki wan bet tang sawan school kan